Kaseng Jantia National Council JNC Keradawa baga soka jela bat ka soka pedeng kadai ban wanra no daga small scale scientific mining krang ban light naga jingti bi an yau duyong. Habugran siklat thai ku bom ta sengi persen ke JNC ba sambol mi lengdo ong ba ka jing yap kinong bela na ka jing bethai ka par duyong hatang sku kamdai ka jing jia rengkhat hanrei kala bandon ai chalenden. Ong ba kane ke jingjia menta ka kam itre man yagi we ke jingjia ki brajia haris nem mensua. Nakaliang ka seng ka ong ba ka soka kam dai bantung jing tokit tang halo ke jingti be any handai. Kadai ban tokit ru halo kumnu kinong trai Brazil na Bangladesh ki poi trai be any hakate ke jaka. Hakajuk ka por ka seng ka dawa ba ka soka kadai ban kendang ya ki break ba wansa be any hakate ke jaka. Ong ban syukang kalong ke bom la along nama wa bun ki breu hakate ka than ki imja na kate ka kamti deuyong nama kata ka soka kadai ban wanra dak small scale scientific mining ada wanra dak ne ka soka ro kan yo lum khajina lang Dalam kebaikan kerja kebasyarakat apa ka East Jahil District haga bakal adan ke jeng bethe jom kini ki par deuyong ma hoi ka ban kong hi ki kum kesen ngidap na kajing sengusi ka bakra banyo iya kum kini ki jingja wala ki babun na ki bakra ki dai ki na ki wepat ki stand na ni na ki gila banong na ki wepat kari par ki donro ki bana ka district ka jongi ki baladu ya ka mensem to wala ka tarung ni ka lang ka sem ni pha ya ka jing snolam syaki bahani na sem jong kini ki baladu ya ka mensem tangi hi kum ka JNC kung kuway naka sem ka wana po East Jahil District hakabaya day bat kanay ka jingja kaya ka bang ikwa ang pimpaw ka long ba nakaway ka po siya kaway ka po niyo snow ba ka jingtre do yung hapo at hangsko ka day ka balay lan do kata-kata kamtam hakabaya day bat ka jingwan ra ya kinong tre nakiway bat kiri lapunong naka Bangladesh ta kanay ka jingyo lan ka jongki barwan ra kinong tre na po Bangladesh kamtam ni suba ba kane ke ba je kam de shu ka accident keladang ke ba shalenden namangi ki ba sa po izendia ka kam ki do yong tre do yong kala ne ka we na ka lat ka mai jak po ka jongi ki nong izendia ne ila manong jong ka jendia hi baro ko we ta kum ki ne ki jing je ki shan je ma na ka we ka po sha ka we ka po re kum ka ne ba ke ba je mata ka lo ka ba kham itrim ne ila manong ka ba ompat jujia ta ni tum ka sengi ni sngau ba ka dane chalender nama na bangi phai sha ka we ka statement ka bangi ri ba we ku nong bala jang to ka thain la kran sha ki media wala ong ba ki don santli ki ba de yong ki ba ya jan khende don ba ba ka ta ka por ba don ka jing bethe atli ki par de yong ki senga trekam khende leda kita ki par de yong ki petre ka jing yap kan nang khambun shu shu ta kene hi ka pun subai ki ku ka senga de ba ka yo la se bakadan ke shalenden jong kane ke jingjia naman ni haki social media ke jingya huri hura apa Bangladesh bakaladan ru ke jing berngam ya ka umtang ke jela ke jongi hinre ya ka thain na isi baro kowe ta ba ke jingti ke jongi ru pidon ki bun ki khar Bangladesh batre shoto nama munshwa habadan kum kini ki incident nimla banong kam judon nama ke jing train yong hi kam patlang scientific apa ka thain ke jongi Lebih ila banong mentala akan la nadu arja kat sawa long no ka illegal. Ta kum kini jingjia ki jan re ki shuklat ki we armor kum ka accident case mo ka jing bekalaban treban kita hande ke ka baje mentangi ka jingjam kala bon bar ka jing betheru kala ima kala long kum ka bomblas kala banong. Tangi kum ka se ke bangi kwa banong ang ne lomba ka jompi ki perlo press media ki jongi kwa ki ba ka sarkar kala thung ya ka judicial inquiry tak ka bangi ko panong ba kane inquiry kam de ban lontang na banta kata ka jing tre be ay yo yo henre ni ko anu ba ka sarkar kan bu ya ka inquiry halor kane ka jing wan ra ya kinong tre ki bana ka we par kiri ham tam kum na kiri Bangladesh namar kane ka jing bun jong ki khar Bangladesh po kane ka ri ka jong ni ka bu ka jing skill ka bakraw ya ka ri ba ka jing ka jong ni om tang ya ka district ka jong ni tangi ko anu ba ka sarkar kan pembi yang gawe ka isu bang kendang napang ya kini ki breu ki basa be an kamtam apa ka district ka jongi nama ke baja apa kene ka thamsko kala pension sir
ya ke distrik lene kelapun kedit benriu ya ke jelahi borok kowe ban hamtam ngikwa baka ilegal kan don ke jingba khle hamtam ban pet benya yang kini kum kini ki jakam kenang bagi kini ki briu ki baterai itu ki jaga kinum yo laitlan ban wanra yang kita kinong train nak kowe pat kiri ki balong ki bela lampu ke jingsir ya ka peteng lene ya ka ri baka jak benriu ke jongi ngikwa ya ka sarkar bakan isu ya ka kanu ka jing kendang ya kini ki briu kiba kila wono kiba WhatsApp anya po ka distrik ka jongi kumbang yo iha kowe ki step kila sedang berkenra hamtam ya kini ki briu kiba na kowe pat keri ta ka bayde pat berkata ka jing on ka jing trade yo ka babean nama hoy ngiri baka sarkar kala ka ong kala wengno ya kata ka jing khang yo yo kala wanra ya kata ka scientific mining henry ka Kaba bujungnya pada kipai ba kalong ba mentah kata ke scientific mining habang yang apply ya kene ke prospecting license in ke balungkong ngide bandon ya ke jaga ke bacis pa hektar takene hi ke bujungnya ya kiwe pat kitrai jaga nama bun nakin nimlen nimong ba undon ki badon jaga mah hendak ki don ki badon ya ke jaga ke bacis pa hektar hendak balong hi majority hi 30% hi kinong song ki badon yang ki pardoyong kidai ki small scale tagi nak kowe ke Porsche kowe ngi kum ke GNC ngila pha ke jing tho sha CM ngila pha ke jing tho sha ka mining and geology department jong sarkar jela padahal kini ki usne balade ngila de pha ke jing tho wat sha du MP jongi bantuklah halo kini ke jing dawa ke jongi kata kalau banwanra da ka small scale scientific mining nama bangin la ban project ya kene ke jing trebe an ni don kam ya ka mining ke balong ain ke balong scientific nama kum kini ke jing ja kinum ja henry mental dan yak be da ke baka sarkar jela kala sedang kata balong ka open cast mining ke bangi haman don kam harus sepakat ke jaka kalau ke ba bujingnya ya ki pat ba baro tengi kum ke JMC ngisngeu baka sarkar kala deman paikmat ka small scale scientific mining Hoy kini ke jinjah patang sko kam syamla penkendit tangai ke jela ka jongi Henry kala penkendit buat ya dari India hi borok kowe nabak nilai yo ileng ba press and media bawa prime minister badan burom jongi Narendra Modi ji ula pha ya ko bor snolem bar ula air ya compensation nak benda kini ki bala khlatna barom tang katar ni iba ki wepat ki union minister jong government of India kila pha ya ka kubor ke jing penrem ya ka te jing jah re ka message ka bagi kwa ban pha kum ke JNC syaki me ki nongelam ki jongi khamtam jong ka central government khamtam sha o prime minister bodon burong jongi ilang bun phai khmat lem tang syaki ne ka jing jah hende bagi phai khmat lem syaki jing ke bangi kum keri bat ka jang penrem ya tengku na ko ka por sha ko we ngila dawa ya ki an ki baklain ban yada ya keri bat ka jang penrem Henry ngana kalian ke sarkar India kadang senap jang lalu kini ke jindawa ke jongi khamtam kum ya ke ILP ban ke baan kalau ngaka jindawa ke jongi ya ke small scale scientific mining ke balong kerpang nak bentakan ya ke balaja ke dia nak ke dalam jong dewyong tak kenang ban penimpat sacisten ya kini ke jing tre dewyong ke jongi nama ban ong ban sukhang ya ke jing tre dewyong kalau ke bamla ban long nama kene kala ya de ba ka jakpo jong ki jong ngi ki kum ki nong song shuna po izentia ba jong ka jentia bro ko we tengi kwa ko ka sarkar India kanung kut tanah ka jing pha ya ki compensation tene tanah ki kubor ban penrem ban keno ya ke bala ja ngi kwa ro ki ban tu ya ka solution ban wanra ya ka small scale mining nang ba ka long ka jing mentoy ya pai ba ban ya ka jang penrewi bro ko we Namar nabadan ke jing trade behind ke don ke jing dunong ya ke government namar kidu ya kita sene ke revenue ke jongki nadangi phai se ke jing du tulok jong ka JHADC ya le se kala bende ka we na kine kidak ka daw ba ka de ke jing lik jong ka revenue le ke linkage of revenue jong ka state ba jong ka district council ni namar ladak uni ke jing trade yong ka yak ka kum ka an kin sala ban yo ya ka revenue le ne ka tax na ke jing trade yong tanda kalian ke jongi ke JMC ke message ni pha sya ke sarkar bah ka baide berta inquiry ke de berlong arbenta kowe ke de nak berta kitu ke batre bean man kem neki bar kowe kumno ki neki briu ki la ban wanra ki nong train po Bangladesh nama kamlong ke basuk ni kwa ba sarkar kan perlong ka ya ke inquiry ke ba arbenta bar ka balai ni kwa ba state government bar ka government of India hi kan aino yang ngikum ke jela mekalia da ka small scale scientific mining
Hikum ba ang way na munong ilama jong kising mahalangin na po Shillong President jong ka HY Singh ni Gershan ni kinong ba Deban verify shwa laki day na kinong India. Menta ban syong na kide tang kibar jelaro haka bakatu kide kinong India he long ngidani ka mansem ka jingsno sune para berima. Handai la kimde ki proper resident ne kimde kita kinong shong jong kari India ngim sino ya hapken. Maka sarkar kan ayah kata ke compensation haka jingsha ka de ka sarkar ka de ban tulong ya ka inquiry kan kumno kila ban room menu bayar ki ban room na Bangladesh channel ne na ki bay pat kiri kata he ka de ka jingsno ka jong ni ka bay de ban compensation. Nama menurut mensuah ada bakal ada ni kajing pendongkar ni kajing penbetai. Kendai menu bapak kata ni mula tang kita ki bahasa kem dan tang kita ki trepan betere ki la pandang nama ngam tharai ra kita ki nombor laro kin suya la start. Kendai ke ba ke bang ikut ban kalau kene kajing dia kamla suken bang de ka accident nama dan ni pet kajing dia priu. Kajing Julor, kamla syukin bang long bagi kitumutang bang nakabenta ka kam doyong. Yon ese ke don ke ke bashalandet ke bang ngimla bang tidur. Ngimla bang perkhat bagi dekatan. Yon ese ke deka jing hatma ke bajarta nak ki par ki beriu ki bana barri ke. Hatu Fik ke bang yo iban keno ka sarkar ro ngimla namang ihi ba ka sarkar ka trishta mah ban rakyat ki ain ban kala legal ke deka jing doyong. Panmanra kata ka scientific mining and mereka don hiru ke jingtulak nimra panong baka sarkar kabiang kadang ke jingtulak andre banong pat ban keno ino pat kampahan nama ke jingtre hi habemi ong ke jingtre tu mah ba suya tre sop nama ke jingtre sop ta nimla panong baka de sarkar na pat ba nama ke syong ke jing shulur do kita kinong trai hatu PI pada no piong bakatulat kamot kalong piong baka ain jelas na magandon hundo tu PI na pada bakatulat ni baka kampentri kamhok ya ta ain ka bagadon leng ba kita kiman power ki jongki Fina markum kini kum ka kam doyong kam de ka kam ka bigi le harus surat le ne pa shnong pa thau long kum kini ki jaga kini ki ba chna ai bahana ki shnong ki ba ngin hab ya ki jat ya ki saw sang kan tangila banong kum ka thang skole ni dang ya snoy kini ka thang skole tanga kini ki sistem ne duna sistem ta mensuah ka to ka de ka laba lausan andre banong ba ka jingtulot ka de na ki man pawang ngimla banong namar mentah ka jingtre sya ki jaga ki ba ki polis ki dala anyo ikam don Andre kum sikini ki laba lausan pan kela banong ka de ka jing bamla perkat ka jong ki andre tanga dan bala jia kum kini ki jingja ka pau perthai na kai tukum ke ki seng balang ki badan hung hatu banong ni ki jimbi jong ki lima na marudon auction ma bala auction da ka call India andre ka kum ka bapau shabar ki ong ngila kendu ya ki SP ki DC bang ki persyang bang tipini asy pangkade ki ong ma kini ki doyong ki bayak ki de ki auction nomor da people dan menhakanero udang sa silap tam ne auction gold auction juga gold India tapi non directly ki bayar ja suruh ki de ki ba ti da ki par ki balong illegal ki la panong na marwan auction ro ki nambun ki ma auction juga gold India ke badang sa jang si ayat ngati insting kada na marwan ka jingja ka tang score na mar shwaban ja ka de ka jingja ka bahaya ma ngi igila dan ki leakage ki video leakage ba kadang kata Andre kamdan pa ka proper inquiry le kini kita mana kalian ke board district long imla ban lem bakadan ka jing insting ka bede kene ka bamta kan nama aswa ba kene kan jela artikel ki video bila lik balong ba kene tang score Andre na ka board district kim shim khia ka ek ba jia menta hakini kisni ka de ka ila balong ba kene ka jing shim sting hatu pin kenno ya ka jing bo pin kenno ka board district ne pin kenno ki board ki bakam halor jengki Kiding yang man kena dan ngong hi kide ki board district hi ne mar kene ka kamram ka jongki ya ese ki board bahalar ki la ai ka ordan re ki ba kongsani kide gitu ki ba tre feel ke ki ba de ban pe ka kam Just yang mana